Khasi Students Union Ranikor Circle hanin kasngi ka khat pratarik unai wing arjar arpulai kalayo ban penhap perdano ya kejingel kai football kabala tip kum ka second week lives im memorial football tournament arjar arpulai kabala penya da ke KSU Ranikor Circle lembat ke unit nongna kabala penlong hak snong nongna Southwest Hills District Hamadan Maukendeng kani kejingel kai kalapoi hakabakut hakabakan nongna nong kedaj SC marka tip dengan SC kalapoi sa ka final hakani kejingel kun ya ka final kan nongna nong kedaj SC kalalong kaladu dakaba kalapenlim ya ka ti dengan da shigol hakani kesngi kaladon ru kejing penkoburom ikisamla jong kadong katany kibadai na nongna but way na kasnong kenyong Southwest Hills District kibala wanra nam bat burom ya kasnong ya ke distrik kumju bat ya ke jelahi berok kawai kini kesamla kila lek benesim benta ha ke jinglek kai sports prepare kentup ya ke samla Great Mary Langte ibala job ya ke jingekop Spark Mrs Northeast India arjar arpulai badang penlong shen ha Guwahati ibala job ya ke Mrs Northeast India brand ambassador kalakiyo barok kiliang lagalong ha ke jinglek kai lagalong ha ke jing puli kijing lekai sports ki bafer kajat beri ko jongi kelasai ya ki klur jogari ki banla mantisan ya gari kajat beri hi borok kawai hakani kijing lekai kabangi yoi hapdeng jong kini ki arteli ki tim ngai ba kijing lekai kalong kabai tenat bat kaba company tenat susu kalong da kijing kersan bor jong ki patba ki bayeng na saudong jong kini kamadan bat kei kaba son jingmut hanga kalong ba kum kejat benriu kum kisamla kiba mi hamadan banikun kiba mi hamadan banyale pi kiba nakenrang kiba ai mensim kiba yai kirsan ya kisamla kiba yale ti kanihi kason jingmut yanga bah ba kisamla jong kejat benriu kimi samadan banyale ya kedauba jong kejat benriu ladadan ki kun jong kejat benriu ki khon ka bri nyo trap hi bro kawai lada ki one man kersan pan ai mensim kanlong sibun ka jing persengan yang kisamla kanlong ka jing ai mensim ba kisamla kinang la susu bane khamha menteri khamha na benta jongari ba gajat benriu hi bro kawai kumang ong menne na basdang ba gajat benriu ka jongi hi kamduna su la kalong habaro kiliang henrei kai ka bang akwa banlong ban ong kum kani ka por kalong satang ba ngin sut pen pernai susu ya kata kasap kapong ka bangladon ngitep ba ublai hi wahai hangi ki khun benriu ila ka jong kasap la ka jong katalen henrei ka kongsan kalong bangin pendon kam hok ya kata bat bangin ngin penwandor ngin osrong susu ya kata ka ba utrai kan rat ula hangi ti ki samla ki bale kai ha kan ke janmit hakni kono phai jogani kasi i kidon kisamla kiba kensai ila banong ti ama fisngau thu kumta bat nganget bafiru fisngau thu phai kata nangyai tresitom nangyai penlut por apa fin praktis panwan ra nam panwan ra buram ya kayeng kasam ya kadong kathan bade gri begajat benreu hi bat ki weiru kisamla kiba juit ban le akai ban praktis dangyai le akai dangyai praktis namar ba kani kejing le akai ka jongphi kanlong away na kam kilanmet ka jongphi ban klan ya ka bormet haoi kum kejat menriu gidon kam ya kisamla kiba syampang kiba start banyele na banta ban ya da na banta kejat menriu ring gidon kam ru ya kisamla kiba klan ya ka bormet ka borphat namar ngit sngutu sai ba ha kejing le ya kejat menriu gidon kam lang ya kejing start ban gidon kam lang ya ka bormet namar ngis ngtu ba kawat lam kamla banto poetry bat ukulom numla benet semadan thama tinggi dan kamlang bat ni hab ban sngutu akum kanu kapor ban pendon kam yakini ki ai ting ai mensim yakini ki samla ki balala benle kai ba ki balam prat lenti ki balalam lenti ban penyo yengi ya ka mensim kumno ba nginlong ki basulur ban yang rang ba banyada ilaga jong kari bat kajat benriu ngai kublai kerpang ya ka KSU Ranikor Circle ka bala shim ya kani ka senjam hagasin ka baar ban penlong ya kani ka turnamen ban ken mau buram ya kari ukrau jong kajat benriu ban organize bat ban penlong ya ki turnamen ki ba pher ngi sutu kamlong ka basuk
Henry Kerpang na kamenta jong gedukhat jong KSU kibala Trey Shirham kibala la ban penurlong saduk kene kathong ban penkut ya kene ka tournament nget kalalong kajing mentoy ya ki para samla ki bala Shim menta Shirham ha kene ka tournament kumala keren syakmat ngi i bagi samla ki jongi hapok jong kari kasi barok kuwe ngi iba kim long syuk ki badang Sa'din ha ki benta bafer ngidon menta hang ni ya ki arteli ki benta kata kalong kini ke final football bat ke jing tengkup buram ya kini ki samla ki bawan ra ya ka nam ka buram napok kini ka dong kathan ke jungi kata ngidon ya ka ban ai buram ya ki bawan ra ya ke buram ha ka jing ya kop set khnam ha ka second ki ba mikmat ya ka Meghalaya ha ka North East Olympic Arhajar Arpuar ka bang itip barok ya we u samla na po kani ka dong kathan ka jungi u samla Marshal Paryong ada ngambakla u balawan ra ya ka nam ya ka buram ya kani ka dong jungi barok ka we haba ha ka ba ulapoy ha ka kerdan ka baar bat ngidan ro ha kani ka por ban ai buram kam tam ya ki samla jong ka dong ka jungi ibalawan ra ka buram ibala yo ya ka jing job ha ka state championship bat ngidan ro ha kani ka por sakawe pat kata kalong ka buram kam tam yangi ka dong nong na hibrok gawe kudeu deputies im ha ka khatsan trik jong bunai agos jong snam shajar khandai spa khandai bat ha ka jingya lenti ka jong ulo klat no ha ka arpoi trik jong bunai oktobar shajar khandai spa prapu pra ka bamut ngi sotu ba ula syakri yala ka jong kari bat ka jat menriu nyo pu pratli kisnem haga jingya lenti ke jong ka bakum ka union hi barok kowe bat kum ka jat berliu ngiken mau ya uni uru krau bat ngitip ya ukum uwe na kita ki founder jong ka henyo trap nationalism unong yale lait lut ya ka jat berliu kasi ka jongi bat ngiken mau kat kum ke jing thok ka history ke thu ingi bahus nem sejar khandai spa sa punyo haga ba ka sarkar India hai tu gipor hapo ke jinglong Prime Minister Jong Jawaharlal Nehru ikan mau ba kala penmi ia ke hukum kata kalong ban penyesok no ya ke negari khasi bi jongi kata kalong ya ki lai photli ki hima bat khat ar ki doloi hai tu gipor ban soy ban ya soy ya ka IOA ka mengitip ka instrument of accession ha ka por te habala penpena halor kita ki lai tili ki nongrem ban penyesok ya kenika rikasi bi ki jongi ka we kalong ha ka defense ka baar ha ka external affair bat ka balai ha ka communication halor kini ki aka lami uni uriu krau ubangitip ya hukum upaim Wycliffe's im ubalayeng presya banilek presya e kini ka hukum kata haka khatlai tarik jong kelalingkot jong Islam syajar khandai spa sapupra ubalayeng presya ya kini ka nongrim ubam kwa ban penyesok bat ka sarkar India barha kate ka tarik ula penpena sendan ya ka himanang stoan kari ka balalait lut lani ka sovereign state berhapeng jong kini ke jingelek ke jong tanglingkot ka sarkar India kala persyang ban phakem ya upaim Wycliffe kat hadu ba ulah ban phetno hangtai ha Bangladesh hadu kisngi jong ke jingyap ke jong te dehlor kata kanongrim ke bakum ke union nonu ki por ki ba menshua ngijukan mau i ya uni uriu krau kum uta unungele lani u founder jong ke jat benriu banele persya yegi bos sanshar jong kinongwei kum ke jat benriu ke jongi ha ke jongi ha lentingi i bengilong ke jat benriu ke bala syak job ha ke babun ki benta
Larangi pai haga sensyar haga kadar. Yangi la sensyar da ki wepat ki jat benriu. Larangi pai haga kayi haga pateng. Labat lakam ya ka kayi pateng da ki wepat ki jat benriu. Larangi pai haga puli putih ngijui i baki bawan syakfat ki dei na ki wepat ki jat benriu. Bala dengi pairo wat haga sport kambun hi. Masyak kini ki wepat ki jat benriu. Nyisngo kemen badang don ke KSU Bantuklar ngaken mau kamtam haga kriket. Kaba kum ka union kelhap Bantuklar e kene namar. Ngi i baki ba mikmat e kami galaya ki dei na ki we ki jela. Kadau kalong kabasngusi du kata-kata. Lese kini kadai kapor kebangi kum ki samla ngi de ban perkat. Ngide ban duriap, ngide ban puson. Balai bangilong, balai bangi syak kini ino. Ngisyak job tamano, hagi ni ki baro. Kadal kelong da kababurom ngi i. Bun ki samla ki jongi. Ki dukut no agi jengyak lenti ki jongki. Ban poy syakatong. Kantam haka sports. So kamdai gasin ke berengkong bangi penlong e kum kini ngi plilat ki samla ki badon ya kan ki kasap haka jengila kai nah kini bro jong kadong kathan jongi popodar kaba ngimsem lasya ya ki wepat ki banong bantit player na ki wepat na ki district andrei ngila penlong ya kani bat ngila syatang ya ki badai na kani kadong kathan jongi kenang ba kini ki samla jongi kinyo ya sim talang bro nomor bun sini ngiji ki tournament ki ba penlong ki ba he ki ju sya bantit ki player na ki wepat ki district kane ka pendunong sibone ki samla jungi jong kane ka dong kathan takadaw na kaliang jungi ngi perkhat ba nginom sya bat ngin sya baitang ki badai na kane ka dong kathan jungi tikini kum kaseng ka bangi lai bat ngiju ya perkhat ru amta hakim ta kini ki kam sport ki kum ki samla ngi kelada ka sarkar kadon kamon ban kentiu namta ban light ki samla hakikam kamkai hakikam kakam di kakam kiwi ki kam ki bom ya pa imlam salang andrai ka sarkar lada kadon kamon kala nilai hasilong sibun bat hanung kendong ru menta ka sarkar kadon ki jaka kebakala ban sna badan nomor hasilong menta pilai bon ki rusiman kilasnai ki madan futsal keba wei mele jungiru uladep sna hantai halang kerding keba ngi julit yele kai man kapor ki samla jong kane kadong tha jungiru te kum kini lada ka sarkar ka pej bahkan lada ka don kata ka jaka bakala ban ai ki wei pat ye ki state lada ka sarkar kan snano kumi kini ki kenja madan ba kenang ba kisamla ba kini wa yesi menta nomar ngi bangim don cakasu ngi haslong lane hanong kendong ru Sebagai seperti mulai jelau. Ban kong ai ngasnyo ban ai kulai siu bala penong kani ke turnamen kani
Kamdeng. NNS RCC